Na Rympei U ka channel nam ta ki paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Kat kumi khubor balai alum menin kasih kita ka arpo pratri jong per hajar arposan kalian persya voice of the people party VPP hakasngi thoding kala sospon yu emily kanot long uba Adelbert nong rum harangkat bagi sangut dkhot nabynta laisnem namar ka jingken no Balei iki kamba persya ya ka party ya kan ikarai la shim hadin baka state executive committee SEC kala shong bishar bha yaki jubab jong emily bagi sangut kinang yalam uma snarbor lalu u imti jamir u wilstone soshang but u rich in business marwin yaka show cost notice balapha shaki haka shitarik jong leber haka shiti shauba Adelbert u vice president jong ka VPP u Dr. Kara Kyrshan u loong ni shem baka jubab jong phi haka jaka ban pen paw ka jing sngosi lani ban priang yaka jing sngokhya balapau kalong pen ban ka bapen ksan ka bayale persya bat ka bom dan satya yaka dak ka jing babi kikam ki bala shim baki long persya yaka bha ka miat jong ka party karukom jubab jongpi yaka shokos notice kanang penpau shu yaka jing yale persya yaka disiplin bat kin nongrim ka party ka bamla ban shu eno hadin ka jing yakren ka basani bha ka party ka shem yaka jubab jongpi bakam a jing hun satya bat haba pendan kam yaka bor kat kum ka artikel lai kolosan jong ka riti trekam jong ka VPP pila syak sospon na ka party na ka benta laisnem na nabynta ula benra hapreng kani kapor badan hapok ka sospon pide ban sange ban bat yakino ki kerdan ka jingkit khle lani ka hok long dkhot hapok ka party phimde ban mi khmat ya ka party hakino ki ransan labtha iaphi ban kyar ha ka ban le yakino ki kam ki ban nang pen snew shu ya ka party haka shiti shaki samut dkhot basha sospon u Dr. Kara Chen uloong haka jaka bapin kren yaki jing smokia balapan pau ki jubab jongpi ki dei ki bapen ksan bayale persya bat bakyar ban kubur yaka jingle bakala kapati ka shem baki jubab jongki ki dei ki bam penhun bat bamla ban priang nama kata kat kum ka artikel lai klosan bat artikel khat ar jong ka riti trekam jong ka voice of the people party VPP pila sha suspend na ka party nabynta kat badang ap ya karai badang shim da ka state executive committee SEC ula benrap